nia pej hagane ka cashbong kumna bangin tha ya kana ka cashbong ka cashbong de ka kot ka ba bonsen kham kulmar ek ban tha rai hang ngan kat bala ngan pan lengkot ke jing batai khanang ba pin sngo tho te la dangi pej hagane pinyo i hang ne artli ka dur ka long kumjo ma hang ne ka cashbook receipt bat ka cashbook disbursement kine kide kita ki artli ki banta ka cashbook ka sim jing khen ya baro ki jing khen ki ba kan thop hapa oi ubanai ma lana ha ka shishi banai te hang ne la dangi pej siliang jong ka ne ka cashbook receipt ka don ni ka kolom jong ka mon and date particular ledger folio cash amount ta bank amount nang ta sakana total amount ada hipej ha ka kolom jong ka ne ka disbursement ra phinyo i ka ju ka rukom tha mon and date particular ledger folio cash bank total te hang ne ka jing ya pher kolong ba ha ka receipt baro kino ki pisa ki bang yo lum ka bang yo hapo ka SSG hang ne ngi thep ya baro ka jing yo ladang yo da ka pisa ka bah ka ti le ngi yo habang ru kamun iha ban tho sya ka ne ka banta jong ka receipt lada kano ka pisa ka bangi penlut la ngi penmi na po ka SSG tengi ha ban tho sya ka leng jong ka jinglut la ne ka leng jong ka disbursement ka cashbook ka day bet ship page ma ha ka ne ka cashbook ka bangi pen kumju ro ha ka cashbook ka ba phi tho ma kane arsla ka long bet ship page tenang ta kumno ban tho ye ka ne ka cashbook ka ban kong ka bangi day ban kan mau ba nginom klet ma ka day bang ya ka cashbook ngisim jing tho shishi banai ya baro ki jing yo bat ya baro ki jing lut ki bahap hapo wei ubanai kamut ngi thap hapo ka cashbook te hang ne ngin sim nuksa ya ubanai hang sim nuksa ya ubanai April for the month of April te hang ne for the month of April ngisim bet tang ya ka jing khen ka jing yo bat ka jing lut ka ba day tang ha unu ubanai April tenang ta ka babut pat ka bangi ha banan kam ban tho kalong ba ngi ha ban pej ya ka ne ka mon anden te ha ka ne ka mon anden ka kolom jong mon anden bor nomor u April usdang bet sitarik kamut ngin ha ban tho hang ne sitarik u April ar hajar ar pho lane sitarik ubanai basaw ar hajar ar pho te ha ka bede bat ka particular pat hang ne ngin ha ban tho da ka opening balan ha ka bede bat u ledger folio ngin kelet shua ha ka ne ka video ka manta namar ba une ledger folio number u yade bat ka ledger bung te ya ka ledger bung impat hikai manta ring sa hikai haden te ya une ha ka video ka manta ngin kelet bat ngin sapanan kam khandet kan soit ya une ledger folio tenang ta ka babut ka kolam ka de ka cash amount ka opening balan hang ne tele se mudur ngishim nuksa manta ba ka ne ka SSG ka de ka badang sedang kalong ba ka opening balan jong ka kan long ba zero hakati cash kamut pisah hakati bank kamut pisah habang te habang ro kan long zero nang ta total kan long zero te kawai par ka babut la se ka badang hap hapo une April ma te ngin sim kawai ka tarik hang ne ka de ar tarik umnai basaw te hang ne ikong ma hapo ka SSG kia lum kan show ma ha ba kia lum kan show te nang ta ha unu ledger folio rongin ha abat ap shua nang ta ha ka cash pat iyo ars pa san phau dengka ma ka SSG ka yo ars pa san phau dengka nang ta habang kan long zero nang ta total amount kan long ars pa san phau te hang ne uni ukon show ars pa san phau umi nang no te hang ne ha ka cashbook ro ka baha ya phi ba phin tho jing kan mau ma namar ka long ka badan kam ukon show de u pisa la ne u fon u bangi ha ban ai biang syakini ki member la ne u baha ban pen phai la da ki member ki don kam ma te hang ne ngin ha ban sim nuksa ba uneu aspa san pheu ma ngiyo na ikong A arsan tengka na ikong B arsan tengka na ikong C arsan tengka na ikong D arsan tengka kum ta ter ma ship hongut kia don hapo kane ke SSG arsan tengka marwei ki ai kalong ba aspa san pheu tengka te kane kadi kata rukom tha ka biang khanang ba hadin habot lada don mano nang ne ki member ki bakwa ban tip ya la ujong ukon show ma kila ban tip ma lada ki ja nak ke passbook simet lajong kamut nang ni napa SSG ngila ban ya ngihap ban nyo man lo banai ma min pej ya ukon show jangki ma tela seru lada don kano ka jingkan show tam lane ka jingkan show ka ba ki kan show kambon lane teng don ka jing sai teng yu ukon show ma lada ngi tho akne ko rukam kalong ka ba benia ma tenang ta
tong hang ning sak ngai mentang in pe cha saya ka we pat ka banta ka bang ha ban tho ta hang ne o kadang hap ka ju ka tarik hi ar tarik nai ba sao ar cha ar pho hang ni ka long ba habas dang ye ka ne ka seng ma ta ye ka ne ka ssg ki don kam ban ya senyang pisa na mata ban don kam ye ki jing lut jing sem ta hang ne usenyang udai uhu chat fon la na chat pisa uba ngadang ya senyang kamut ngim khmil ti ban ya ma ka jing ya pharang ni pin syam ba ukun show bat usenyang ukun show ulang ba upisa uba ki bo benda ha ka ssg kamut lakunom no shisen ka sngi shisen ka por ngin ha ban pan phai kat kum jing don kam ki mambar hanri usenyang pat ngim da don kam ma shisen la ai kamut ngim khmil ti sho kamut usenyang ngim da don kam ban bo jing tha ka ba da shai than do ta te ang ning sum nuksa ba usenyang kia senyang marmar aspa tangka barak shpongon te barak ulang ar hajar tangka nang ta ka bang kalong jero nang ta barak ka total kalong ar hajar tangka kumjo rong ha ban tho ki narration la ne ki jing tho pen kan mau ma khandiat te hang ning susim nuksa ma ngim da don kam ban tho jrong ma ha ka kasbuk la le wat tho jrong hanri tho tang ya ka pon ka ba ngem tang silan ro ka ba palat te hang ne mar arspa tengka ban sedang ya kaseng kemut ma shiphongut ma barak shiphongut kia senyang marmar aspa tengka ha kaseng kemut kia nak senyang te hang ne barak kalong ajar tengka ta dala semanta thai ngala kut shom tu te hapa oni ubenai april ka jing ya kalong tangkat ne nang tangin pej pasa ka jinglut kan no ngin lot hapa oni ubenai april te ngila ban pej na ka minutes book lane nagi cash memo ma te hang ne ngan sim nuksa ka pratarik mulai basau acha arpho ni pelut ya ka pisah ka stationery kata ka pisah ka bang pelut barok katlong han rose pa lai pho tengka habang zero total barok katlong rose pa lai pho ma tenang ta hang ne ka jing pensyai ka long ba katkum ka cash memo number way ma la sa ka cash memo ka bangia ka tarik number kata kata ka balong lai spa prapho tengka bat ka cash memo ka bangia ha ka tarik ma ka pratarik kador kalong ars pak san phau la dangi khen lang yakini ki artli ki kas memo kador chang stationery ma ngi kunthop lang te kalong ros pak lai phau tengka kane ka dei tak rukom tha ka ba lada phi tha akne ko rukom ma kumchu ka kas memo ra phi ha ban bo ba ka wei kan khampan suk ya phi lada phi tha phim da don kam ban tha ba phi the register ba phi the ba phi the ya kita gitar ma hanrei barok kila don ha pa ka kas memo jang phi hanrei sushim kumang nak tang ban sa jikan mau susim tang ka memo ka tarik nang tabat kador jangka sathep hapa ka stationery te nang ta ka we pat ka jinglut ma ha ka ju hi ka sngi kata ka long ka bai kali ha ka ne ka bai kali ra let's say yilut lai spa tangka dan nang ta not habang nang ta lai spa tangka pat ha barok ka total ma nang ta hang nengi pen ka jing pen sai ka long ba play bank account i president bat iskatri nang ta ha ka we pat ka taring hang ne namar ba hang tei ki pen pau ya ka bai kali ban play account hang ne ru ka play account ma ha ka ne ka play account kamut ba ki tap ya ka pisah pa bang dei dan nang ta ha ne ngan tho ba ki tap pisah pa bang ta ha ka ne ka bantangan ong ya pi u ledger folio un don kam ma kano ka pisah ka bangi sei la na ka kano ka pisah ka bangi tap apa ka bang ladang i tho apa ka cashbook hapa ledger folio number une ngi ha ban tho da usi kamde ha ka jing shisha ka jinglut bat kamde ru ka jing ya ma te tengah tharai pem sungu tho la ne pem da shai than ya ka ne rei tong nya ya chakmat bat yai persyang ya ka ne namar pin sa sungu tho ya den ma te ha bangi tap ya ka ne ka pisa ngi ai da ka pisa ka ba shi hajar tengka ngi ai da ka ngila pendap ha ka slip ma la ne ka receipt ma apa bang ngi ai ya ka receipt bat kumju ro ya ka pisah si hajar tengka da ka keti ma ha ki nong trai bang nang ta habang ka nong jero ada yang plus lang ya tu long si hajar dahang ne pinyo i ba ka ne ka deposit slip ma ka bangi tap kamu ni ha ban bo ba ya ka deposit slip ro ma te ka ne season ba philayo i ya ka ne ka tap pisah habang bat ru ka badon ya ledger folio number hane si kamut maya kan ne ka transaction ki ang ngi ha ban tap lang sa ka jing yo ro taman tang ni ya sa ka jing yo ka tarik nang ta hang ne ngan tho na rum pisah ma namar ha ka ta ka jing lot phi tha ba tap pisah dan da phila tap ya ka pisah ha po bang
Katu kapisa jang pi kan sarung siapa passbook. Dai, tenang ta hang ne ule cer folio ngan thak si hi nang ta hakash kan long jiro. Namar ya kan kapisa kitab habang si hajar tengka. Nang ta baro hang ne kan long si hajar. Te hang ne pinsyam ya kan ne ka chat jing tab ma ngashim lang ha uju ulan kanang ba pinsuk ya kan ne ki juang ba ka de ka kontra entry ka jing sai ba ka jing tab pisa pa bang ha ka jing sya kam de ka jing lut bat kam de hiru ka jing yo ma ka de tang ka jing ya keleng te de na ta ka dau bang ha ban tho no usi te hang ne pin yo i ba ka ne ka de ka dur jong ka Facebook bara te nang ta ka ba buat bat ku ka bang ha ban le hang ne ka long ba ngi ha ban khen ya barok kini ban total ma te hang ne ka banong kan long ba ngi ha ban sim ya ka total jong ka cash amount ha ka bede ba ka jing yo te hang ne ngin sim u ars pa san pho ba ar hajar ma barok hatrai ha kran total hang the kan long ar hajar as pa san pho nang ta ha ka bang amount ha ka ne ka bang amount pan not ba si hajar kan long si hajar tal dangi plus lang yo no ar hajar as pa san pho ba si hajar kan long lai hajar ars pak san pau lan ne kumcu rol rangi sim yo to ars pak san pau ar hajar bat ya si hajar kan long lai hajar ars pak san pau teman ta ya kan ne baru alai teli kan ne ka kran total ka bami ha kan ne ka receipt ma ni ha ban ra lang siapa ka disbursement lan ne ka bisa ka balun te hang ne ngal asim ba ka kran total ngan susim lan dengan wanra ha kan ne ka bentar trai ngala da pim syai pusto ka bah ba pin buat shwa te pin sanang suto hadian habot te mentang la apa ha benta jong ka closing balan te ha kan ka closing balan ro habangi close lan ngi khang na ya kan ka cashbook ma jong ubanai April kan mau bangi ha ban tho ya ka tarik ka bakut jong ubanai April te ubanai April ubkut ulang lai phau tarik ubanai basau ma ar hajar ar phau te hang ne ka closing balan ka bamut ba ka pisa ka batam ma jong une ubanai April te hang ne ladang ipet ya ketika kran total ar san not ladang isim na ada katai ke pisah ka ba ni tep habang si hajar kan sakna sa si hajar ar spa san pau te ladang isim na ada kitai syu ki bai kali bat ki stationery ka basa kan sakna stang lai spa ar pau tengka teman ta kumcu ro ha ka kolom jong kabang ka pisah ka badan hakran total kalong si hajar dan nang ta ladang isim na ada katai ke pisah hang tai hang ni amdon ni era kalong jero tak mun ka ba closing balan kan sa si hajar te ha ka kolom jong ka total lai arsan not ladang sim not ka si hajar ka lai spa bat kan ro lai not ka basa kan long si hajar lai spa ar pho te ha ka bede bet kan ni mentang thai ka la byang hi te ngan sa nge no hang ni khub le sibon te to persyang ban pet byang ha ka we ka video ka ban senang mi khub le sibon